Sochen ngai khole nam ta jong philang baro himan pala bi jonga risota ben pe yang ni ke channel ke tingi lenti beneng way to heaven but ngai ngu play ba ai pa yang ni kalat sochen pan ke ba nginyo sochen pan ya ke ba nginyo shakri ya teng ke jong play ya teng ke jong try jong Jesus Christ ko try no pun jong ai pa yang ni ke por ke ba kor hore ai pa ni ke ni kalat ba kumno ke ba nginang la susu ke sochen ya kon ulai ke tien ke jong play ai khulai nam ta jong philang baro ibai pe ke man para bi jonga ki ju pe ki ba ju snap ki ba ju like ki ba comments ya kan ga channel ke jongi khulai ki ting sok punya khu go do ya em ke jong pi ibai but nang ye Christian susu ya kan ga ministry ke jongi ba khnang ba kumno ke ba nginang la na ka bentai man pun phlang ke tin ke jong play but da ka jing Christian ke jong pi ka pen pau ka ba kana ai muslim susu yangi na penculo susu yang ikan buat ni kam ia keding kesan ke jong pi ko pi pala bi jonga nang ye kesan buat nang ye snap buat nang ye priang lu ia keding ya ke keding ke jong play paling buat apa pia sam lem sikiwe itu buat apa pia tu lem sikiwe ia ke keding ke jong play te hak ni ke pol mutan adon ya ke keding ke jong play hak ni ka lemat ke pemtai na ke pemtai sam lambat pi hak ni ke pol mutan but kani kalong kecingkran ke jonga kani kalong ku ka dak jong kecingkli ba baro way breu ba jukli hakni kisi menta but om tang hakni kisi menta nalu pon men syah lu jukli ka jingkran ke jonga kalong kumni hakni kisi menta kumno ngan phai sha ublai ke jingkli kalong kumno ngan phai sha ublai kata dei ka ba nga ai ya ka kerteng jong jingkran hakni ka por bang ta kumno ngan phai sha ublai bon ki breu kimtep ba kumno kin phai sha ublai menba Petrus pelayalap kasih Pentecost bat habaka kubur ke jong kala kata kala dung ka don jong kita gibre ba snap ya ke kubur ke jong ui ke tingala ke jong bat habaka kala kata iki bat lawan ban keli ke apara kumno nile apara kumno nile ikani ke ke ju ke jingkeli ba ha ke isi ndak kibun ki para ke man be jonga ki bang je kundu ki ba jubu ikani ke jingkeli kumno ning pediang ya uble kumno ngin phai sha uble kibun kibam tip ya kalenti ka kumno kin phai sha uble at buon ngang skam bon apneng ki kristan do kim tip ya kalenti ka shisha kumno kin phai sha uble bat ka ik kanu kalenti ka banyalam ki sha uble nama ka bible ko ang ka don kalenti ka ba ik kumba ka bet ya ubre ni ka ba ko jongka kalam ko jingya dan kalenti ka ba ppi ka ba fisgo ka ni kalenti ka lang ka ba bet lang ka ba dei ka banyalam ki sha uble andai ke Bible kon ke bakut jongka pat kalam bakla maka yalam syak jinja te kumta kibun kibri kimtip ya kani ke lenti ke kumno kin phai shauble tenga ko abon ang hakani ke pom ta kani ke jingkri jong boi breu wat ngaru menchwa abang apat pediang yo Jesus Kristus abang apat tip nampat itu yo Jesus Kristus nampat nget yo Jesus Kristus ngaru ngasai bu ya kani ke jingkri kumno ngan phai shauble bat kumno ngan syam ya uble dan kumno ngan nget ya uble kani ke jingkri hakani ke pom ta ngangis kan napeng jong pide bun kepala ke mun bagi jangan lesi ki bayo snow ba lesi ki ba pe ya kani ka channel ke jongi lesi phiru phidang dan hampleng kata ka jingkli ke ba pipak tip kumno ba phai sha uble kanu kalenti ke ba nyalam pi sha uble nam dan pun kilenti ki ba hakani ke ski menta nei kita kilenti ki ba mi deipan buat kaman ke jong kadang tangoi kalenti kata kali kalenti ke jing shisha ini apa nak kapten ke jong play ke ka kapten jong play ka kran nomor kumbang itu bakani ke jingkli ke jong way brio kumno ngan phai sha uble kita lightly ki jing shisha ki ban yalam pi sha uble lightly ki jing shisha bat ki ban yalam pi kan sha uble bat kata ka jing shisha kadi ka badan kapten ke jong play way ke jing shisha kalau tho ha kapten ke jong play bat ke badairu ke jing shisha ke ban yalam yang ai pi kan sha uble but kini ke lightly bang aku aban sam na ta jongpi yolse na pren jongpi pilatip yan la leru ikini ki benta kani kalong gajing perken madiang nam ta gajing ke jongpi amen but nam ta jongpi ki bang paju ki bang pat le kani ani ki bang pat yo smo ya kani ani ki bang pat tip ya kani ro kani kalong gajing pentip na kam ta jongpi bakini ke lightly ki nongrim jong gajing shisha ki ban yalam pi kini syakata jubab ba pi bu gajing kli halade kumno syak betul kecing shisha ke beningkong kumno ngan phai sha uble ke beningkong kamat ke beningkong kadai kela ke pemut kani kadai kecing shisha bangin phai sha uble gi don kam ningkong bangin kela ke pemut
balai bagi dan kaman kelah ka bamut ka Bible ka itu ini babaro ngilale pop babaro ngilale pop rom kalau nang balai kan ba atla la kan sai kata ba amdan ubai ba hak baro kai kilale pop kila du len ai ke puran ko somple ladang ngin kelah ka bamut namar ka pop kanamla ban sud ane kanamla ban dan benta bat uble te kumta ka tinjong le ka kran ka ting shisha ka lang ba kum dengan phai shu uble ka dai ka step ka ban ningkong ane ka senjang ka ban ningkong ka dai kelah ka bamut namar baro ngilal pop ngila sha yalam marau na ka pop ngila le ka pop ngila boja ka pop ngila ema ka pop ngila kran ka pop ni bunyi long ki bregi ba dap ka pop ni dan kam bagi kelah ka bamut na kata ka pop nama ka Bible ka itu susu ini na ka kitab Isaya na ka nang ba san pun da ka ba nama ka pop kalau kata ka jingka ka punya kelat yang ini na ublay kapop kalau kata ka jingka ka punya kelat ini na ublay ka pun sakamalan ti yang ini na ublay bat kadai ka pop hiken ka punya kelat ini bat ka bayal lam ini sejingai na ublay adu ka bangin ma su ban shem ublay bat ngintip kumno nin phai su ublay tani ka di jingkli ka ba labon bon sing ki bri ki jukli kumno nin phai sha ublay ka cuba beri kelah ka bamut nama ka pop ka punya kelat ya ubreu na ublay maka pop ka no kaya lam no shalendat ka pop ka pen ra ka pop ka pen isi ka pop ka pen shok tiang yang ni khmat jong le te na ta ha ba ki breu ki le ka pop ki dan ya ka pop ki ngap ka pop ki mla ban phai sha ublay ki le ra ban phai sha ublay ki shok tiang ban phai sha ublay ki artatin ban phai sha ublay ba kham tam ki ka ban phai sha ublay nama ublay ka pop ka na pop jong nama ka Bible ka itu susu ini naga rom kalau nang ban reu ka ba apply ka ba ka pop ka ura ke jingap ka bai nang ka pop ka de ke jingap ladap minum kelah ka bamut kun ngin shem ya ublay nama ublay ulo jong ki ba em jong ki ba yam de na ta ka tau ka Bible ka kelah ka bamut ni dan kamban kelah ka bamut men ba Petrus la yalam ba ki bre ki lawan ba kili u apara kun ngin le lo pintu ka de yi to pin kelah ka bamut Petrus to pin kelah ka bamut nama klam ka jing kelah ka bamut ngim la ban phai shau blai klam ka jing kelah bamut ngim la ban shem ya blai klam ka jing kelah bamut ngim la ban le shau blai to cái ka pop ka Bible ka itu ini ka di ka pop ka dai ka jing palat ya ka hukum ka dai ka jing ringkang ya ka hukum ka jing pin ken ya ka hukum ki an ki jong blai na ka chithi ka bani kong jong Yohanes na ka nang blai ka ba sala kan shai kata ba uwei ba le ya ka jing palat hukum le ka pop ka dai ka bagi ringkang ya ka hukum ka jong blai but ka bai nam jong ka pop ka dai ka jing ya kum ta ko ki pala bi jang bagi le kun na ba phai shau le bagi poi shau le bagi le shau le idan kam ban e ka dai ka pop bat bagi kelah ka bamut tumut bagi hap e no iki ki jing long sneu ki jing long ki jing ka ba man na ka sing ka bangi ki jing ka kten ka ba sneu ka jing mut khat ka ba sneu bat kum ta ka bam ka di ka ba sneu bat kum ta ka trai ka ta ka ba sneu ki ba sneu ka ban e no shadien bat bagi dan kam ken bagi ya da ka ti patin joy to ka ba arpan tum nongan phai shau blai apa ngala kelah ka bamut la kita ki bolot namne syu ke ipat ke badan kambat panne ke baar bat ke Bible ko am pediang ya uji Yesus fidan kambat pediang ya uji Yesus pi upetos haba ulai yalam haba ki beri apa ra kumnongin le lang kelah ke bamut bat an pe baptis pi uwei ha ka keteng ke uji Yesus kemun an pi ha fidan kambat pediang ya uji Yesus ha ka ci im ke jopi dan ni gade ke mat ke baar kaban yalam pi syau ble kaban yalam pi syajan kam syajan ju syau ble dan ba dan kaman diang ya uji Yesus kaba jingli kalong kumno ngan pedang ya uji Yesus kumno ngan pedang ya uji Yesus kibun kibreu kimtip kumno kin pedang ya uji Yesus bat kajing sisa kadai bagi dan kaman pedang ya uji nam kalam uji Yesus nyimla banle syau ba nama uji Yesus ulang kelenti ulang kajing sisa bat kajing Yohanes lana makhatsau ka ban rela kran shai ka uji su amba ngangalong kelenti umul khlam uji su kes ngamla ban boy shau ble khlam uji su kes nganamla ban yo ya lana uji su long wang ngangalong kelenti shau pa tinggal ni dan kaman pedang yang uji su kes ha ka ji uji kumnangan pedang yang uji su da ka ba ngapen baptis ya de ngap pedang ya ka jingpin baptis nama ka jingpin baptis agni iskim ta dan bonjan bagi breu kisem bagi breu ki penan kam te kano gadi ka jingpin baptis ka ba shisha kan kumnongan pedang ya uji Yesus ha ka jing shisha kam dai ka ba pedang tang ya ka ba pendap hukum
kam ni ka ba syukyang tangkum kandak ka ba syabar ni ka dei ka bang api dei ban kam dan ka ban tip ya ka jing sisha ngi dan ka ban pediang kan ya ka jing sisha ka ba ul om ni dan kam ban lech yang sya ka jong ka jing pin baptis ni dan kam ban khapat na ka ban men sim koi na ka gospel jo yones ko nang balai uji su yak u ya thu yo ni ka demos ban lan na khapat yo pre na ka ban men sim koi onum la ban i ka hima ka jong onum la ban lech syau le dan kam ban khapat kemudian dan kam ban hiat siapa dan kam ban rung siapa dan kam ban mi na ko jong kata ka de ka thau ya ka jing khapat so si sen ya ka jing kha asen ya u leo na ka ban na men sim koi ngan ai pi ka tu kan ni ki khot ki ba pi pule na ka kitab kam ki apostol na ka lunang ba kalunang ba ar kan ba like nyo hade ko ba sau ar bat kumju na ka ju ka kitab kam ki apostol na ka lunang ba pra kan ba like nyo ba like san hade ko ba like pra bat Matius kalunang ba like kan ba khatsan hade khan re pule kini ki bai thu shai sapang ka ji pen baptis nama Petrus dan kam ban pen baptis bat kumna ban pen baptis tang kita ki blak diang ya ka tin ki jong ya kita la pen baptis bat u Philip la pen baptis ya Yunus da ka ba ki dan kam ban hiar siapa je ko ban kiu na ko bat u Jesu ule syakawa Jordan ha u Yones nang pen baptis ba an pen baptis ya u pen da ha kawa Jordan da u Yones bat da puli kini ki khot pin shai ka jing pen baptis ka de ka ba kumno ka ba pidan nam kani ka de ka jing shisha ba kani ka de ka lenti jong ka jing shisha ka ban yala me pi sha u play ka ban jubab susu ya ka jing pili ka jing kumno in pai shu play kani ka de ka lenti ka ba pidan ka man pidan hawa pila pidan ya uji suku sa ka jing ka jong pi ka ba mut la long kan kita ki brio ki ba thumai pindop la in ban im ka jing ka ba thumai nama habala kha pat ya pi shu na ka do na mun se mu ko la long kita ki pin long kita ki jing thau ki ba thumai ar korin san khat nyo ka kenya kata u badan hakus rong jing thau ba thumai ki ki badan bila dona kami bila jalong ki ba thumai kemudian apa bila diam u Jesus ha ka jim ke jong pi la kha pa ye pi nang tang stang ka jim ki ba thumai ha ka jim ke jong pi ba pin no chu ki break ba rim long kita ki jing thau ki ba thumai ki ba thumai ki ba sawan ha ka jim ke jong pi man ka por man se pin dok la ban le sha ka jing sang pin la ban pule ka pen ke jong le pin la ban duai pin la ban im ke jim ka ba khuat kham tam ka ba ban sno ha ya ule amen te kan ni ka ke jing sha ka len ti ka jing sha ka ban la ban yala me pi sha ka ba lai ba pin yo diam ke ya umen siem ba khu ka ba lai ka ba pin yo diam ke ya umen siem ko long ubat don kam tam ha ga jim ke jongi ba ngin yo ban diam ka jing kli ka bang ka ban ong hato kila pediang em yang mensim berkuat pi sotu na em mensim berkuat udan hapo jompi pi sotu na em pila yo pediang yang mensim berkuat lada pidin na lada pibot pediang yang mensim berkuat ang pinam nak menai siapa nama boleh mensim berkuat uban hikai bat uban yang lam ya pi gani syaka ting sya uji su haga gospel Yones kalau nak bakhan berkat bakhat lai na mensim berkuat kan yang lam ya pi hikai pi syapang ka jing sya un pen tip pi spang ka jing sya un ya thu pi spang ka jing sya un pen e pi ya ta ka jing sya un sim ba ko dikan un hikai pi kan yaki barok ko ji su la de kran un pen kan ma yang pi un ya pen kan ma yang pi but un sim ba ko dikan un hikai pi ba kum no ba pi dan ka ban im ka jing im ka ba ya dei ka un gospel ka jong ba un sim ba ko dikan un hikai pi kum no ba pen im ka jing ka pu smo phai de ba un sim ba ko dikan un ya la me ko un ten nen ti ya pi ba pen de la ban im ka jing im ka ba pu smo phai le pen im ka jing pen ya ta ka len ti ka ba dei ka len ti kan ka ban ya lam ne pi sha ba pen yo ban phai sha ba pen nang kan ba pen im ka jing im ka pu smo phai cũng nương pin phai sầu lệ cái này cái likely cái linh ti trong cái chương trình bà la bằng giá làm gì sầu lệ khăm còn những cống la cái bóng một nọ giờ cái chương em ba đó cái bát sneer cái bát thala cái chương lòng cái trong phi ba đó phai nọ sẽ cái chương lòng bát thumai dan cái bapi ya sẽ có cho cái chương trình baptis dan cái ban kha bát ipi nak cái ban mun sem bakoi ba pinyo yang mun sem bakoi ba haba pinyo yang mun sem bakoi kan un hi kai ipi ya cái linh ti cái chương trình un ya thu ipi un pun shai ipi ya cái chương trình kam dan kam ba ki break ni kai ki break non kan ga jing sha kata ga jing sha ha pi tan yum sim ko ken on pun I thu ipi kan no ga de ka ba shisha kan no ga de ka ban lam ko ki para bi changa kan ni ga de ka tin ki jong play kan ni ga de kini ga de kin lenti ki ban ya lam ipi kin sha le ka ban ai ya ka juba ko jong pi kum no lam phai sha le ko ki para bi changa
kini gidai kilenti kini gidai kintien ki balungkon nah kani ka por kam ta ka bang ka menora pi ya kini ki nongrim jong ka jing sha haba pi le ikni haba pi bud ikni haba pi la de ya di baju ni nganget kem pi dan hasinda jong ko ublei dan hasinda jong pi por ko ki para bi jong tata pi pat le ikni kan pi le no la ka ban e no ikni mang ka bare jong yang ye uji su kum nong puni jong pi ha ka jing jong pi da ka pi hial sa ko jong ka jing pun des kana mo pi yo ya umsin bu ko ti unya lam pi kin di kai pi por wat unya dai pi ai bo pi wat un kan mau ya pi si kang jing sisa bat ke e borok ko bai dei teman kita umsin bu ko kin unya la bo unya le ni ko kui pi ya kan ka pon ta ne phai so bai jing lam la ko khu teng jom me pa ji ba hab ning ba ai kan ka por ko do ya kan ka tin ko ba em ga jom me ko ta bi namal babun kimen se ki ba ko do ki jukli kan ki jing kum dengan phai so bai nol kim te ek lenti ki jing sisa kibun ba susya ilam bakla no kibun kinong ilam kiba lam der kibun kinong ilam kinong chu lupa kiba lam der kiba hikai lam der ko tabi kiting sisa kiba len no kiting sisa ka jawn ko ndai ko try bi janga ai no ene ba melam ublai bom ju e na ko tabi ba ai ka tin ba em ko jawn ka tin kiting sisa ka jawn ba ye tho ingi kiting sisa ba kum no mi la ban phai sin ko tabi dan kami ben e no iching lang ka baden ba dan kami kelak umut dan kami tiang ya me ban ai ti ha me ba min long ma no sin cha no yalam ba ben ne tiang ki kiting ai mun se ma ko jawn dan ben la mun so to ben la mi itu kan no gari ba sisa ba kan no ba ba la me lagi itu ya rab ya kini mun se ki jawn ki ba sngo ba tiang kan ka tin ki jawn ko tabi na next time ko tabi ba kin sham ya me ko tabi kin kin bakla na ko tabi na ka lenti ki jawn ko tabi kin la ko tabi ba ne sham ba me ko tabi ha ka si ya jingat nanti ke joki kun ko mame kani ko por tapi ya kani ka klemat ko mentang ko tapi I think ada bukti antar semua baik ni borok haga ko tengge jaman ci sungai koi nanta ta si pamang ini beliau kun ko nanta joki baro min sing ki ba ko do joki